Ablay upilep udon jingthot kamot ba umla banyuk khun ha ka jing im jong u Henry ka Eli ka biang kala banyuk khun ka Ariana kala ong kane kamla banlong ngade banle ai ngade ban pankala ya kane ka report jong ka Eli ngan thau jing klumar ban pandakala ha pedang jong ki khnang ba ngan yo ya tho ba upilep ngam sngo ai landa don khun makana ka Ariana kala ong biang ngakwa tang ya kapisa jong u ngam kwa shu ba upilep bat ke Eli kenya salang lano ro ngade ban ne kloy ya kane ka plan jonga ka Ariana ka let ha counter ba shong ka nurse ka ong excuse me ka nurse kala ong ke ka bangala ban nyarap ya phi ka Ariana kala thau da ka boj kala jubab I Dr. Mary I wat ya phi ngatharai I don kam ka jingyarap jong phi I don ha kamera operation Pide ban let no mantahi ngatharai I don kam palat ka nurse kala ong kuble shibun mapilaya tu yanga ngan let no mantahi tang shulet ka nurse ka Ariana kala ong ngan let no mantahi ngadei ban pankala ya kane ka report ngan pendep ya ka jingthmu jonga bat upilip un perkhat baka Eli kamla banyuk khun bat dei tang mangahi ka batep ya ka jing shisha ka Ariana ka perkhat halaman sim ka Eli ka long ka babiang Henry upilip udai ubom dan khun haba ka nurse kala poi ha kamera operation kala keli Dr. Mary philakhot yanga ka ka bangala banyarap ya phi ka doctor ka ong ka phi ong ngamsim lakhot ya phi ka nurse kala ong ka we ka khna kala ya thu ba phikhot yanga ka doctor kala keli ka ta ka khna khiletre la ka kam la jong ka nurse kala ong map yanga ngan letno hala ka kam katba ka Ariana kadang don ha counter kala ong ablay yarap yanga la don bawan hangne kham shipang ka Ariana kala ong kublay ngala de pankala yakine ki report ngade ban letno banta yo don balap yanga tang shupoy ha counter ka nurse kala ong shanu ka tu ka khna kadai ka haba phai sha upilip bat ka Eli katba kine ki angut si jor kidang ya di isha upilip ulakali kumno philasing long manta bat wat sngo pher Eli ngadon rengkat bat phi ka Eli kala ong kublay ka Eli kala ong Philip ngi ha ban let nyo manta ka Ariana kala ap yangi upilip ula ong to kata yang ngin ya let nyo Henry to tip banga ye japi shibun tang shupoy hajan ka kamera doktor ka Eli kala kali Ariana kitu kidai ki report jongi na kumno pilaya kandu ya I doktor na kumno ka Ariana kala ong ngam simla ya kandu ya I kini kidai ki report jong phi pila balik ya kandu ya I doktor I don ha kamera upilip ula ong ale bat nga Eli ngin ya let lang wat jutiang wat jukuslai ngadon rengkat bat phi ka Eli kala ong ngasngau king kli palat nga kerman bakine ki report kin long ki babha ka Ariana kala ong baro kin long bha paralok yang andai rengkat bat phi haba kila rung ha kamera jong ka doktor ka Eli kala keli jia ayu doktor ya ki report jonga hato baro ki long bha ne kumno ka doktor kala jubab ap shipang ngadang pule ya kine ki report jong phi ka Eli ka ong yu philip ngasngu tiang palat Henry nga kerman makin biang kham shipang ka doktor klayatu ki report jong Philip ki biang ka Eli ka ong kumno pat ki report jonga ki long sngu bhaya thu yanga ya ka jing shisha ka doktor kala ong map yanga Mrs. Eli phidon jing phimla banlong kemi ki report jong phi ki long ki basniu ka Eli kala sngu si ka ong artat ya ka doktor ka phi ong kamla banlong kumta pet pat panti kana bha ngamla ban pdiang ya kane sngo bhaya thu yanga ya ka jing shisha ka doktor ka ong phide ban pan khlan ya lade ngamla ban le shu ka Eli kala ong doktor don da wai ne man pan ko ja kane ngan le kat bala bandi da wai wat khuslai chapang ka pisa nila ban siu ya kano ka jingle na ka banta ka babha ka doktor kala ong ngakwa shisha banyarap ya phi Mrs. Eli Henry ngamla ban le sngo bha map yanga
Baro lai ngot ki lech no hayeng. Ka Eli ka si shibun ka ong ha Philip. Ngamla ban long kemi map yang nga Philip. Philip ula ong wat kuslai men sim jonga ngamla ban pech ki umat ha ki khmat jong phi. Ngan yai don rengkat bat phi wat kuslai Ka Eli ka ong ngatip basisen kasngi pinsa ino yang nga namar ngam don kun ngamla ban sya kata. Philip ula ong kumno philna ban kran kumta ngolong utanga jong phi nga i chibun phi bat ngamla ban klem ma phi philong ka jing jong nga ngau bhawat yam Eli ka arena klabishni kala ong balei Philip ka kumne lada long kumne unsapan flop ka jing thmu jong nga bat Philip udai ban tho bat nga udai ban ino ka Eli si junom ka Eli kala ong pide ban kula renga Philip bapin ino yang nga da lei Philip ula ong nga kula re phi ngan ino phi da lei ro ngan yai sa rengkat lang bat phi bat baro kin sayaj bet ka Ariana kamla ban pe slam ka jingsuk jingkeman jong ka paralok kala ong paralok jonga nga ha ban let no menta ngin se kendu biang ka Eli kala ong kublei shibun paralok phila ban wansa hangne na ka banta jonga Hadien ba ka Ariana kala poi hayeng ka kemi kala keli ka kebala jia ka khun jonga balai pipitar katne ka Ariana kala ong Philip ka shibun nga hap ban le tamai ngin si kendu biang ha ka next video ka benta ka ban riu bat lada bi sotanat ka video sung ban like bat subscribe ka channel